Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kaseng Federation of Khasi, Jaintia and Garo people, West Khasi Hills District, Kalakantu Yagibor Paniai District Jonga West Khasi Hills ba Kinam Daishu ban Ajingbet, Yagijingakop Kwai Dokha Hakipung Gibadon Harod Surok, Lada Omdon Yakijaka Yankali Gibabiang. U General Secretary ka FKJGP West Khasi Hills District uba Willis Im habakren Shakilat Patay Kubor, Ulaong ba nakaliang Jonga Seng, kada sngokia shisha halor ka jingklat no iklung ibalakha ha shiteng lenti tang nakadaw jong ka jingdheng kali na ka jingdon ka jingyakop khwai dokha ha pampernai manhaga khanriu tarik unai lur arajar arfulai shushu ulaong ru babun sin habadon ki bakum kite ki jingyakop khwai dokha hagipung harut surok ka jingdheng kali ka donbek bat kala penthut ya ka yat ka yeng jong ki pajba khamtam ya ki bapang basitam Kumta ulaong bagi Bor District habagi Ajingbit, kidei ban pentikna baga bit kabiang, kamdei bandon tang hapo ka jaga kwai, Henry Shabar, yaki pajba bayay bayeng ru. Pau yang kejing sosi, kejing sodiau, kawe dei ba kejing dia, kawe dia men akasingi sejan, ang teh ha lampernai, agba badon kejing duk no, ye di mensim breu, belum berang suka, tang namar Kadawi kadai na tang na kajing blok kali aga kali ga surak kapala long nadu na sek kolong syadu molongkar habaro arliang road jong ga surak national highway kadai bayat nong stan juslong kapala wanra ya kajing blok kapala undesu tang daki minit ya kajing blok kali lai kapala simpor daki keta kajing blok kali yu iba kadau kapala wanra ya kani ga jing blok kali kejing dhen kali hangi kamdei na kono kadaw kadai tang namar ba kadon katei ka singi ka fishing competition katei ka singi ba penlong katei ka jaka te nakaliang jingi kum ka FKJP was kasihan na kamansim ka masno kia halor katei ka jingja but kumangi lo pengoru na kapor ng UI ba kini ki fishing competition ki balong haki ki pung gibran hagi road surak kamdei tang pok kanai nakalong hagi kiwe ki jakaru ni sibun ba kalakta ya kayat kayang jong ba ubabe sila kejong tikam ti namta kejong kam para kejong kejing improve bat kamtam kabakta ing yu ba kadai kibreu ki papang ki besitom ki ba yabe sigi jaga sim dawai ni imar ba ngitip kamtam ubesitom udan kam kerki ban be sigi jaga ban yo kejing sumar ni ba kaman lagi por ki badan gini kompetisi ki fishing competition hagi road surak ni iba kata jor hadu kata ya kayat kayang jo pada lengkap kali ya nakaliang jungi tungga sang ni dawaru na Bor District haba don kum kini haba ki ai jingbet ya ki bakum kini ki benta ban penlong kini ki jingya kop khwai ki deban ai ya ki jingbet tang ba kin pet ya ki jingbet jingbiang jong ketu ga benta ban penlong ke jingya kop khwai ragi ben pet ru ya ki jingbet jingbiang nam da pada bayat bayang hagilenti sengkin bahkan nam don ke jingta ya ki wai pat namar ke jing ka kam ke bale ki wai kam dei ban kta ya kayang lane ya ka jingdon kam jing ki wai kam dei ban ya ban kta ya ka bet ka biang jing ki wai na kaliang jingi kum kawas kasiel FKJP was kasiel ngida dawa jur ya ki Bor District bahaba don kum kini ki dei ban petru ya ki parking ki babiang ki jaka bu kali ki babiang nam ta jong kinongwan lada kambiang na jaka nang is khamat kimresu ban ai ya kum kini ki jingbet ya ki bakum kini ki jingyakop khwai namar kinong yakop kinong penlong ru ki demen pet ba ka jing penlong ka joki kamdei ban kta yo pet ba ubayat bayang nakaleng jingi ngim ong ba ngin ba kan khang lane ka Bor District kan khang lane kan da kiwai ki senjam ya ki kinu khwai henrei ba ka ban sim ba ka jing penlong ki jing kop khwai kamdei ban warna jing kta ya ki wai pa namar khamtam kumbajia hagne ka bajia sing sajani iba kalakta sibun ya ki nonglek nongwan bat khamtam ki kulung ni bajia haduk bai mat ya ki jingjia ka basmosi ya tu kalong yeng ka bala du no ya ti kalung dan nakaliang jungi kum kasang ni paru ka kubar solam sakte ka yeng ka bai kenduk ya ki jingjia ba kayeng kasam kanang yomat ya ki jingko jingkia khamtam ka kami barang dan hapo hospital haduk mentah bat ba
kenang ya ke jeng semu jengki kenang long ke bayat bet kum kayeng kesam kenang laj na kita kijing ke ba ke kendo war lagi kendo ke kijing je ko snosi hakani ko por ko ba hakam ne ko por jong ka jing je jong ka dei ka jing blok kali hang te ha pa phanai